kawai na kilat ban kan mau bat priang ya kasngi jong ka jingwan long bre utrai jisu kum unong pen im ka perthai bat priang ru ya usnam thamai arjar arpuar ka seng long kmi snong mauro rengkat ka jinga trailang bat ka seng long kmi katolik balang snong mauro kala pelong ya ka jing pen khu snong ha mauro katai ka program pen khu snong la pelong ha ka khat pra tarik no pra ha ka bala pen khu ya ki sau dong sau kun ki lenti snong ka mauro syadu shalenti ying mane bat nyat pushararu ya ki benta jong katai ka snong hi barok kawai na kaliang ki nong yalam ka seng long kmi kila ai khu blaze nem thamai bat Christmas basuk bakmen shabaro ki nong shong snong jong ka them ri bhoi ni kum ki long kmi jong ka mauro snong mauro bat ka balang snong jong ka balang katolik mauro seng long kmi jong ka snong ni so kwa ban ya pun celebrate Christmas da ka ba ya pun khoi ikel tik singking ma kum bangin priang buram ya tong nong penim jongi bat kum joro ngi kwa ban pun khoi ka srok singking na mar boros katuru ngi kum kilong kmi ngi ya pun khoi ikene ki srok singking dai menta arsnem ngi klem la da ga daw jong ngi ko covid te ngi klem ya la syo ban ya pun khoi te ngi menta snap ban ngi snow kum ba kham lai loi kata ka jing ya te la kam ya kata ka jing pang te ngi ong ba khnang ba ka snong ka thau kan khoi ka pak atat ka dai ka por Christmas ka por atat man ngi priang ngi snem thmai bat kum joro ngi ke bo jikerpat ya ublai try ke drat bo la ya daw la ter sumari ngi hati ngi arsnem bat kum joro ngi kwa ba betau snem ban priang buram da ka jing kemen ban like na ka ni ke jing pang na ka ni ka klam ka balan shop ka pathai hi bro ka wei ngi kwa ba ka ni ka le jing ban pung khoi ke tik sing na mar ban syam ba hakil tik sing kata ke jing priang ya ka Christmas bat ya snem thmai barbor damen mit pat kala long kum ga tem ga ba ki yat ki khna da ka ki tin si tin sang ka bangi pedang ya kham tam ga Christmas mengi pun khoi ka ta lenti ka singking pun khoi ka menset ngi pedang da jing khoi mas ngi pedang buram ya jisu da ka donot ka ba khoi ba da ka juro da ka ba ngin phai shu kham tam ka ni ka jing shop tang ka klam ka long mengi long barbor ki ban pun khre na ka banta ka ni lamar ba hak pok ka snong ka thau kham tam ki kon samla jangi ki kwa bakin yat don buram dan yakor ban le ti blei ban yat ka yang ka jongki bakin tengkan ni ka tur jongki bakin nam ya le pathari gino nane naneng kali mo barabor nisko bakin lempat di bilor ka iki ngi kerpat khamtam ki bayat hakane kelti ka sengkien bakin nam berat pathari ka iki jingdi sko bha jongki bakin tekan ni gitu ki bilor ka iki namar ka pen mensau ki nong lek ki nong wat datang kata ing ai ku blei Christmas ya barakoi jong kari bhoi barok ko wei Christmas besok bat snem thamai besok ya phi barakoi dengi runa ka balang snong jang ki senglong kmi mauro nyai ku blai Christmas ya baro bat kumjur ngi snok tilang bat ka balang bat ka snong mo bat kilong kmi jong ka snong mauro hi bani trailang na kamta ka jingpen khu jing suba jong ka snong bat kham tam lai simentalang na kamta ka ne ka jingpen khu ba ka jing ai pushara ya ka ne ka limti snong jongi bat kumjur chedu cha ka limti yang mane na ka benta bani pek lang ya ka khu ka suba bat kumjur ro ya ka jing trailang kum ko wei ka yang ka sam ka snong ka tha ya tang kini ku blai chubun bat ai blai Christmas bat snam thamai ba so ipi baro blai chubun